En don kiba kam thiang da kiwi pat la je ka ngam ti parlok aling ni pej bat ngas phang haba ngasei ya kini kingam ha ka jing shisha ngam pat kwa ban sei ya kini ki ngam henry namar bah ka ni singam men shwa ungap na ka ni ka sing ula phet na bat hadin wala bun banai ngam po siying henry ngalap ba uni ungap ula shong biang henry Shem la syong ha ka jaka badai ban syong Nri ula syong halor jong kani ketenum Di parlong ini pej mentangan pen HP Kumno kerkom syong jong uni ungam Di parlok pej hang ni uni ungap ula syong halor jong kani ketenum Amar ha kani ketenum ru Pangi ai Da ka balong sir sejrong na day nak ta ka daw Baka jaka kalong keluit ha bat udi ungap udai belasuan hi klem dalit kem na ru bat ulawan pat bansyong halor jong kani ketenum tementangan penbej bha ya kini ki rukum syong jong da kebang pendon kam ya ketari kalaitar iksai kibangan te ya karo ha kini ki frame jong kani keksing pangan pensyong pha ya kiro kenang ba inup la ban sei ku ngap hakar kom ke bebiang bat pinyo ihang ni bang ala pendon kam ya kani ka snap peleng da ka bang ai tedam diat ya kini kingam kenang ba kin long ki ba jamnun bat ba kin ken ria kham stang bangala ban sei ya kini kiro Bat haswa bangan sei ya kini kirau ngan pensyong haswa ya kani kejaka banbu ya kingam kendiat ngahap ban pengkhuit shwa ya kani ka singap amar laslem don ngap te kala kham jaklia ngan pengkhuit shwa ngahap ban krut dakatari ya ki jabo jaban ki badon ha kani ka singap dengan sapen syong bah kum ni ha kar kom ba kan laj na jingki bat menta kan sedang ban wat na ya kumi jong kini kingam bangi cutip baro kum usim ngangek na pedeng jong pi kibala jumlin man ringap pitip bah uai ta usim kini kirngam kilong reben bha namar gila bun pai hab ban ai biang dak tedem kendian kenang bikin kenria bat pangan sup ban pek ya ukmi jengki pek parlok kelas nabun bha karo aklem poi perkhat ba kini kingap kilong ki basmat syahdu data bat ha kani karo kidon tangki sudah Mentaki por shem ladon kun kadap bek da ke ha ke jing shisha ngampat mut pan sim ya ke Henry na kadaw jong ke jing bun jong ke ngalah pan sim no ba mar steng Henry ngaklem sim lut pat man an ru na ka benta jong ki bakin pen don kam ti parlok pej hang ni ngalayo ban bu ru ya kene ko ngam ban pendon kam na ka benta ka jingbam ka batiang tam yang i kibriu bat en don ru da kiwi ki jingbam ki ba khambang la ni kham thiang pan ya ka ngam kendiat kan kham simpor bangan sei ya kini kingam namar ba ngahap ban le ba yo ba kiap la ne du ai no kidon iwe la ne ar Payok kumbaklah kumbat da kakti Alne kumban da katari kabang ot ya kini kirau Kila banyam Rengi hapat ban lek bah Kenang ba kin laj na kajingyam Tipar lok wat kuslai lada ungap cumpi Ki her sejrong lani ki kerwoi ha kano kejaka Namar ba ngiladep ban kem ya usim Unom pet si ru bat hadin katu kat nipor
อุ่นสวรรค์หลดบันลมหากจักาบดอนอุสอิมละนี่กุมีงามYodon nap deng jong pi ki parlok ki bom pat juri ngam pin lengo balai ngo ot kumni ya kani karongam ngan yetu pi bang la ot kumni ya kani karongam kenang bakan baik bangan pensyong ha kani ka frame bat ya kani ka bang la ot kam dei ka ban bread lani ka ban pen sapai nrei ka dei ka ngam ka bang ila ban bam lani ban pendon kam ti pin yu i hang ni banga mut ban pensyong pha ya kini kirongap ha kini ki frame kiba ngade banbu da ka ba pendon kam bante pat ban penne ya kini kiro da ki ksai ki bala yo na ki slakai kiba ngila pendon kam da ka ba pitrit ya ki slakai bat bangin te ha kini karongap namar kingap kila bandai ya ki slakai anda kila dap ban penbiang penbit ya kini kiro ha karkom ke badai pin yu iru hang ni banga pensyong ya kini kiro ngam ha kini ke frame kan kam slam kendian amar ngahap ban penbiang ha tik patik ban pensyong ha ki sainar ki belate ha pedeng jong kini ke frame kenang ba kan bat ya kini karo bat kan light ban hap ha kapor ka bangi sei ya ke ngam ha po jong kam mesin amar ladangi pendon kam ya kaban sei ya ki ngam da ka mesin ki ngap ki kamsuk ban sna ya kini karo sa sin pan namar habang sei ya ka ngam da ka mesin im sem la pendu ya kini karo ngam otang diat ru nrei ngila sei tang ka suda bat ban ngin bu ya kini karo ngam kumju kumba kilasna klem da pendu wat tang diat ru nrei lada ngisui kumni klem dabu bahaya kirongap ha kini ki frame kemut ha kapor ba pisai ya ki ngap pihap ban simlang ya kiro bat kingap kila ban kam jenjar kendian ha ka ban snai kiro man la kapor nrei da ka basai da ka mesin kalami tang ka suda bat kiro nginbu biang da kiju bat kisuk ru ban pendap bat kandong ru ka jingi anong na ka banta jong pi kinong ringam namar pilai pan up ya kapor ke bakam slam bat kingap kidon kam ban pendap baik stang ya ke namar karo kadang biang lupa ahab bante bahak ni andang ladep bante bat ban pen scam ya kani karo ha kani ka frame tekum tangan sabu ya kani ka frame hajrong jong katei ka singap kenang ba kingap kinsuk ban snapat ya kiro nrei su pendap ya ke ke beduna ha kani karo ke bangalabu ngan itu spi kendian yo don nap deng jengpi kibaringam kidang ri ha kiksing kiba long da kiksing mendai kibasna da kiding bat kiba spong kliu henrei lada piri ha kitu jaksing kan simpor ya ungam pan pendap ya ke pat lada piri ha kini kiksing kiblasna da kini frame kasimpor tangkat san sengi na kesengi ke bapisai ya ku ngam ti kublai shibun parlok sanang ya pek ya akan ke video haduk ke bakut henrei ke ke banga kwa pan ong ye pi balada pidon kam jingirap nanga ha ke ban pen kem ya kingam lada kidon lane pio i ha kinu kijaka ban yarap ban penbu lem ha ke singap ke ba mapi pilasna kumta pila ban komen sapo jong kani ke video kumno ngala ban yarap ipi ha kurkom ke badai ban ngaju yarap ru ya ki parlok ki ba para marjan ki badon kam ya ki jing yarap ha ke ban penklat ya ki kimi lani kisim jong kingam ha kapor ban penklat kemi
Pat ngala ru ban yarap ipi da ka balik ban kem ya kingap na klau la da ma pi pilayo I lupa ya kingap ki ba ki don ha kanu kanu ka jaka ti parlok nga shkwa ban yathu khanai pi kindiat ha kane ka per ka berit ngala jutung ya ki tersu khanang ba kingap kinju ha kane ka jaka da ka ba kiyo ban kejit ya ki ki batiang na kini ki sentiu wat ha kane ka jaka ngalabu ya lai tili ki singam ba ngin pendon kam ya ki ngam tang malumala kat ka ba ngi don kam hayeng ngam sem lala ban penmi ya ki ngam bandi sya ki yogi hat de namar bangam dalapor namar ngabun kam bada kiwe pat ki kam ti parlok ngangej ba mapi pilas ngutu ya ka ke jing temu bad ya ka ke jing mut haba ngapen pi ya kane ke video Nrai tang kawai ngakwa ban kerpat ipi haba pi page ya video pin nom skip lane pin nom bak na ya ka video kenang makan nong ru kejing yaram bat kejing ai masim na ka benta ya ki kam ki bangi tray ku blai shibun tungi nang ya page chadu ku bakut